Kinong Hikai School ad hoc po kalama jong ka Federation of All School Teachers of Meghalaya lani ka FASTM ha ka arpo arterik menta ubnai de kispangot kile shimenta ha ka jingiya rally bat kila lituru sha secretariat da ka jing tmu banyo ekran bat umentri gatnat puli puthi ni umentri rangba jong jela banyo pensngau ya ka mat jeng dawa ka jongki Kini Kinong Hikai kilami na madan malki ban let yang hakmat ka office rekam jok embos kebedan hala cumia hendai kibai pat Kinong Hikai kilalet yalum hakmat jok sekretariat bat kani kala penlengo e baro ba Kinong Hikai di kispangot kila yok ban yalum hakni kejaka haba kini Kinong Hikai kila yalum hakmat sekretariat kibor peniak distrik kibor pulit kila ban pensutu ye Kinong yalam jok FASTM banom yalum beriu bat bakin mi no nakani kejaka Hendai Kinong yalam joko FASTM kila penpau ba kena mi niki nakani kejaka lemda menteri sarkar ni menteri rangba ikot ekren niki kumta namar ke jing bomdon jo konrat sangma bat ubak lakmen remboi kibor peniak distrik kila kentui Kinong yalam ka FASTM ban ekren no bat gihe ofisar joko tanat puli puthi bat hadien katuk nipor Kinong Hikai kila let ban kendu bat ban ekren bat kini gihe ofisar ka jela halor ke jing ka ba Kinong Hikai ad hoc ye kendu Unong ai kitien ka FASTM ubak mebon lungdo ulo ong ba kajing keren ha kajing elang bagi he officer ka jela kam simla long setia ka basaiso kumta ka FASTM kalarai ba kandang yai biteng ban penlong ai kajing ki nang ni sakman ubak mebon ulo ong ba hadien ba ka sarkar jela kala pensngo ba ka don hapdeng kajing kedu pisa kumta ka FASTM kala yang scam bandawa na ka sarkar jela ban siu tulop Kinong Hikai da ka ba aino markat prahajar sibnai bat ban penkiru ya ketulap malau snem. Ule itu baka FASTM menta kan dawa tang ban siu markat ju ya ketulap jong Kinong Hikai ad hoc bat kanam dawa su nak sarkar ban kentiu kerdan ya ki school ad hoc syaki school deficit. Ti ngilai kili naki dak basai bakata ka file jungi kala poe ru namar ki ong ba kila proses. Ti habang ikli ki kata ka file jungi kala poe ru ki ong ba na directorate la pha sa ka office ni. Di bat ngikli bre ki ong banang ni ngin sa proses sa planning bat kumtakan sa poi sa ka finance ti habang ngi ong mi bala lada ka ta ka file nang ni la da biya ada proses ti kamut ka problem ka di ka planning kan ti balai ka ta ka planning hadu menta ka pala ban proses ya ka ta ka file bat balai ka ta ka file kampat poi sa ka finance department hadu menta namar menta la don lai banai ti ngi syang tu kat bangi dang ong ki ong eng ni pet ya ka ni ka mata ngi penyat ya ka ni ka mata syakmat Di hadian bangila esyong la ekran bhai ngila calculate dada kata ka file jungi tang bakan kan proses wa bakan poi na directorate ha kani ka office ka simpor hadu lai banai te kamut kan sa simpor sa hendriu banai bakan niat nang ni sa planning bat na planning sa finance te kumta kan simpor kum hendriu banai tambaladang ipet pede ya ka bor jong ka sarkar ba ya ka bor jong ka kabinet tang hu benai September ya kita ki bor jungki la sya strip na kemumut bakani kabinet bakani sarkar kanum dan bor syu nadu September ti ladang i kalong kumba ka government hi kadang lekai kunjing lekai kan yangi hadu menta kapan por kumni kumtai ti ngi nginya ya be syahmat bakani ka agitation process ka bangidon hakani ka por kampat kod bat ngimpat hun ya kata kajing ya kendu ya kini ki ofisa sarkar ngimpat ya kendu ya u education minister badai u lakmen remboi ngimpat kendu ya u chief minister ru te kumta kata ka meeting ni ka bangidon ni kamlong fruitful rum te ngimdon ngimyo ya tau so bangi hun bat kani ka ayu kan nang ya chakmat ngikwa ya ka ada kajing tho na kaliang jong ka sarkar Namar beli namar ba habangi lasya ban khot ban ikren kaya jingmut ke jingi kalong ba nginyo ken yo so jong ke jingi kendu jingi tenre ga basusi menta kalong namar ba kajing kendu jingi kalong ba kam do ni ngile ya sain hang tu ya ka jingdon jingi hang tu hari ga bas ngolong kalong bangim tip ya ga decision ne ka jingi kut mar kata gaji ikut kalong hasuin ti den kata kata kalong ba ni habteng ya gani ka jingi khi jongi tat hadu ba ka sarkar kanda chashkor ya ga jing tawai jongi namar nadu 8,000 khandriu hadu menta ni khamyo nagaliang jong sarkar
via barok kinoi kai jong ka ad hoc teachers barok hapo jong ka state jong Meghalaya ke jongi Ka jingdawai ka bangi stick menta ni stick thma kan kadai kata ka khatra hajar enhancement baka 1% increment manla usnam te kajing balai ngi la shem ya kata ka rai kalong ba hadien bangi lai kendo bosa ambros ha ka khatra trek jong kalalingkot menta usnam ting lai don kata ka jing ekran bangi smutho ba ka sarkar ka duna pisa ba ka sarkar ka don ha preng ka jing kumba PE ba nakadaw jong ka jing wan jong covid ka don ka jing hiran ha baro hi kiliang te kum ta kum kinong hikai ki ba ngi smu ki balong ki ba smutho ngila phai no bangin dawa no tangi kata ka khat prahajar bat 1% increment manla usnam ka pisa ka ba ka sarkar ka don kam ban upgrade ye kini kinong hikai ad hoc sya ka kerdan deficit kalong tang kumba ars pa sanpau crore tam ngi syuong tam namar ba kidon gini ki school ru ki bala sya upgrade ha sya ad hoc ha kani kasnam bat kidon kino hikai ru ki bala yo ad hoc thamai tikum ta kani ka finance committee ka badai kmi ya ka finance le se ka ai ya kata ka amount ka babakala sya u education minister lani sya u finance ru badai pe ya ka finance u chief minister badai u Konrad K Sangma tikum ta na kani ka yu ngakwa ban pentep ru sakawai mo ba khandiat haba kila pha signing ngi kwa ban pentep syapi syaka media menta ba ki pha signing ka blank paper mo ka ba kham tho ye hang to te shubu ha kani ka por ngila banong ba shubu lada ki wan dakanu ka jing tho ka ba khmat ngim tep mo kata ka jing tho ngim tep ka ai kata ka jing tho kan long namar ngi la sign ha ka blank paper ban ong bangila dan hang to te ya kata ka paper ba la dan ka signature jongi la shim dakani ka office te kumta lada dan manu ba ai ha media ba mangi ndriungut ki balarung hapo jong kani ka chamber ba ngila ai ya kani ka decision ba ngila kongu ya kata ka decision bala shim hangni kalong ka babakala namar ba ngi kamdon kata ka decision ke ba ngila shim hangni hapo abat hapo ngila keli syai nadu lanu ka sarkar kan sedang bahkan ai no ya kata ka enhancement jungi ani nadu lanu ka sarkar kan ai kata ka upgradation hendrai habang ya dan hapo ngi syamba ka sarkar kampalla ban ai kata ka confirmation bat kampalla ban ai kata ka commitment ti ka memut kata ka jingwan jungi hangni bangindan ya kata ka meeting bakini ki ofisa sarkar kalong kabaleno